Ki Henriu Tili Kishnong ki baha khaput baka jela Assam ki badang ha papo ka nongpo constituency hagasin ka baningkong kilayo ika kampen roy lingba na ka scheme interstate development program scheme lani ka ISDPS kabala penmang kerpang daga sorkar jela nagbanta Kishnong ki baha khaput kabaya ki work order lalit bansam menta ka sngi ka arpui tarik Risau Arhajar Arpuar do MLE uba Meral Bonds im Kitay Henriu Tili Kishnong ki balayo ekatay ka scheme ki kentup biga Kishnong marmain nong ba Khulia Khuswai Amperling Rongbeta bat ko umjong habayo bani kren bat ki katu kat ningut ki rang ba Kishnong ki layatu banadu mensua kimpat juyo yakane ka scheme kabala penmang kerpang nagbenta Kishnong ki ba khapun henrei kane ka sin ka baningkong bakilayo yakate ka scheme kabakila airu ka jingiro UMLA ba Meral Bonds im ubalala hakane ka kenti banwanra yakate ka scheme ka balong ka wei niki kampen roy nagbenta Kishnong ki ba mar khaput bar ka jela Assam Nakaliang uba Meral Bonds im mulai itu bakane kadai ka wat ka baningkong jong kane ka scheme ka banakaliang ka jong u la treshitom ban penyo ekane ka scheme hakaba hakane ka wat ka baningkong lala ban penmang hadu kamba pralak tengka baruloong hakawat ka baar unsa persang ban wanra susu hakajing penmang tengka ka ba khamhe khnang ban la ban penpoi yakane ka scheme shaki wei pat Kishnong ki badangsa ki ba omsham lala ban penyo hakane ka wat ka baningkong nakaliang jonga halor kane ka border scheme nga sngo banong ba kalong kajing kerku nak benta jongi lang ba kajing trestom jongi MLA namar bahadu menta ngim pat juyo sngo la sau posan snem kajing long MLA jong i mahe didi lapang impat juan ra ne pat juyo sngo ne meno koj ha kajing sensar snong te biamen ha kane ka kenti mila yo kajing rap lengba kane ka border scheme lengba ka jingrap jung MLA kanno kalong ka jing mentoi kinong song snong kamtam kane ka dong ka than ka ba don hakine ki border ki belong ki zero nang nena border nilong kum ka sti ka ba banyada ya ka state ha ka ju ka por te ni kermen banang ne khmat ngin dang yo susu kum kine ki scheme khnang bangela banyada ka state ba ka riu ko chaj ben riu te ngikum nga ngene nang kasnong hamperling kampak snong hamperling di ngakwa ban keren kendat hang ne kalong ba hadin banyayo ya kan ka border scheme mo ngidap da kijing kemen kebukrau namar ba nadu menchwa ngimpat don nani pat benakum kene ka scheme hang ne po border area jingi te Najing tristam jong i ba merabosim bat kum juru i MJC badan burom jingi belaji dirani te hakin kenti yok hakin kenti ke pemerintah yok kum kini ka scheme boda scheme hang dia poka juralan ke jingi oi mensua gidon bun ke jingtut nomor mo kim pat yok ka border scheme menta ngila yok te oi sisa ngiru na kalyang ka border scheme ru ngila kentu ba nang ne sakmat ban kin ya roy kin ya kentu gajin sistem jong i ba menta lokal MLA i ba Meral Bonds im la trestom na menta gajung i he na menta gajing mentoi menta i penpau gajing sngu hagane ka por na ka benta kane ka por ka kerpang ka bagilayo hagajing don lang jong IMDC don burom jongi kini gerang ba snong ke bi ki ba hap hapo uput usam jong ka jela Meghalaya ki bodon hapo border bat ka jela Assam ki bahap hapo ka 9 nongpo legislative assembly constituency ka kani ka scheme ka bangio ban one eye ki jingrap ka ni ka sngi na ka banta kini ki Henriu Tili ki Kishnong ha ka face ka banangkong lani ka first face ka wat ka banangkong ki don Henriu Tili ki Kishnong kadai langba jong ka interstate border area development program scheme jong ka sorkar jela ya kaba nagaliang jong ka sorkar jela ka don gijing penmang ka kerpang na ka benta Kishnong ki badon ha border bat ka jela Assam but hak jing ya linti jong ka jela ka jongi la san pausne menta kani ka digesin ka banengkong ba Kishnong ki bahap hapo ka nongpo constituency kiyo ya kane ka scheme interstate border area development program ISBADP gi kontlungkot bat nagaliang jonga kum MLA ngala persang ban buddin ya kane ka kam
bahagi snem ke beladep berosek katangim juyo ke ni skim kiwe ki konsensi ke beran hapo bordar lakum ka jirang kum ka mohati kala juyo no do ki por ba mensua tende gi sau kemen hakane ka por ai ku beli kerpang yo menteri jong ka tenat bordar area ba la kemen rembui na ka bentang ni gerang ba senong ge bi jongi ge ba ai ge jeng trilang ge bla pha ge proposal ba fair kini ge de gendriu teli ki senong ki ba ngilala ban IT mda sini na do na umjong na ampriling markang ka khulia ka kuswai bat ka rong beta gendriu teli senong li ban IT gerang ba senong ge don lang ban ngi scam ba ka ne ge jing yolat ge jongi ha ka ne ka wat ka ban kong ha po nong po on si ban yo ge sim kan long ge jing man toy na kam tai pat ba nong song senong kawat ka banengkong akan total barok ka di pralak tengkah ka total ka bangidon mentah ka kawat ka banengkong tinggi nang ya keren mentah kawat ka ba arab nang yo khambun lagu nom nong inle ban target khatsan arf hulak bangin yo kawat ka ba arab na kam ta jing mentoy jong kisnong ke badang sa ban kini kisnong ro bangin beteng ya ka first phase second phase bat kam ta tet